India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Menteri Rang Badu ka Israel Benjamin Netanyahu berkakurim jung ka Sarah Netanyahu gila benrap ya ka kubor shimet na ka benta ki koidi Bashar abor ya ki bala pelat da ka seng no Hamas ka Palestine hadin pelat snem da ka jingtho haki tiap yang burom ki bala penkre na ka benta jongki na ka benta ki pat ba nong shong shnong ka Israel barok ka wei ngi pryang so bahaya pi gila ap ya pi ka Sarah bad Benjamin Netanyahu ong ka jingtho bala tho da ki ti hakaktin Hebrew ka office Netanyahu kelas sam ya ka dur jong ka jingtho aka x but ong ba ki tiar priang subaha na ka benta ban penpai ki koi di Bashar abor ki kentop ya ki jain ki nap bat ki tiar shimet kum ka laptop ka mobile phone bat ka tablet ka Hamas ka bala hiat mai ki sorrit ka Israel hakan nyotarik urisau arjar kulai ka bala penyap ya kumba jar arspa ngut ki breu bat koi diru ya ki arspa san pongut ki breu ki Bashar abor kelaplat nyo ya ki arpongut ki koidi Bashar abor ka Israel hapo ka wat ba ka ningkong jong jingyate sangi asiat bar ka Israel kini ki koidi ki balayo lat nyo ki de ki bala tep kertengkum ubar Abraham Coopershin Im Yatar Davids Joseph Chain Ohana Sigi Kalfon Avinatan Urs Elkana Boberts Mazin Herkin Nimrod Kohens Matan Angres Matan Sangakir Ethan Horns Ethan Abraham Moore Gali Berman Zip Berman Omri Gulbul Miran AU Braslaki Ariel Gunoy Bad David Gunoy Lingba ka ne ka sinjam bala shim da President Donald Trump ka US ka Hamas ka de ban pelat lut ya sau punyongut ki koidi Bashar abor ki barang sa ki barang im bat ki bayam hadin ba ka ne ka kanhun kala IT ya ki koidi ki barang im ka Israel kan sedang ban pelat ya kumba hajar ngut ki koidi ka Palestine kum ka jing pan pai kaliang utrom ubala pan benahang ni ka steps ngining kong baka thma kala kut ha Gaza uladon halinti ban le sha Israel bat udai ban ya kendo ya ki bahayim jong ki koidi Bashar abor hadin ke Israel utrom unsalet sha Egypt hakaba mau bat Presiden Abdel Fattah al-Sisi kin penlong ke jing yalang jong palat arphongut kinong yalam ka perthei ban kershan ke jing tmu jong ban penkutno ya katma Gaza bat ban kenteu ya ke jing sok ka Middle East hapo ka te ke jing tmu kat ba ka Israel kadang penlong ya ke jing weng no ka ba shibentan po Gaza en bijli no da ka kanhun sipai jong kari ka perthei ka bala penkre hapo ka jing yalam da ka US ha Israel